Praise the Lord, you roy try. Pengai ku boleh fi baro agak ni kapor agak teng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong try unang pen emenjingi u Jesus Christ. Hallelujah. Barang ni singi komando kata-kata namar ngadon ni ke kubor ka ba komando kata-kata na ka banta jong fi baro. Badan pen jong fi yang ni pastor nga tengam dan ni ke kubor ka ba komen namar ngadang yo kubor mentan ngadang yo kubor menne ne menin ya ka banga khlam nang yo thia boro chimit kalapen ku slai ke kubor ke namar ka kubor ka basni cái bad news ke bang ngayo dan pring jong fi sha fi ngam tip shu ngan le kom no bang pe cái lenti ke jong mi issue bandang don lat dang don lenti kawan kata ke bad news ke jim ke jong pi ba pi sngo ku slai pi sngo kum ban shu yap no pi sngo kum man shu dukut men sem no pi sngo kum mam lai ring men sem pi sngo kum ba ga perthai ke la ten kho ya pi ya ka ba film la shu ban ki bakalaban kata ke jingkit ke bakia aga jim ke jong fi afidan ye ke ka bad news ba fi yo shisha ye ke kubor ke basnosi re ka ba dong fi ke ne si ada ne ke kubor ke bakmen nam ta jong fi namar bu try ula pen kre ye ke ke ba best tam nam ta jong fi ke kita fila dong ke kita bu try pen kre best tam ke ba batam nam ta jonga ka ba dong fi ke ne ke singi Mengadon ini ke kubor, bau try udah ni ke batam ya ke bau lapen kre nak benta jong fi. Hoi ngiem hagi ni kisngi ya ke ba ngidawai laga jong ke hok ke jongi ya ke reservation habang i ni kisngi ki beladak ke don kata ke jing dawa ya kata ke jing ya bahakam apa deng jongi hagi ni ke jela ke jongi. Malah don ke jing dawa baka sorkar kala pet ya kata baka don ke jing ya pen kre ke jing ya mir jing mut halor kata namar bengi dawa ya kata ke bahakam. Ngai ngo shayu blay ngi lakha po kan ke jela Meghalaya ngi don ni kata special status ke jongi ngai ngo you blay ba ka constitution jo ri India ka ya da ngi haki ba bon ki benta ba kala bo ngi kum ki ba kerpang na ri India ngi don la ka jong ki jaka ya ka ba la ya daru iki cloud ki putap ke jongi ga ki jaka ki puta ke jongi la ya daru ya kata ka identity ke jongi la ya daru mo ya ki kam ki jam ke jongi ki ba bon ki benta baka constitution jogari India kala ai kerpang kala mang kerpang na ka benta jongi ai ngo you blay nang monta kata bat akini kisngi ka don ru mo kata ka jingyale ate bania dawa la ka jong ka reservation ne bania dawa la ka jong ka bha ngapat ngadon ni kani ka kupor ka bakmen kani ka por baka takalong bau blay ula da pen kre lupai ka bha ka bakerpang na ka benta jongi haleluya bagai kita ka bha ngako aban ong ifi hoy haga ka bangidang im haga do ka sarkar India ka ai kita ka bha yangi henry onda habangi la letno na kani ka pertengi don sakoi ba ka pertei bat ka ba snok men do kata kalong bau blay ula pen kre kita ka bha ka bakerpang na ka benta jongi iwei baro badeng ta la da fi dang sakut sa kan ka khndo ke bon shibun ke jing ke jiale ke ba haban yale mo ka badang em ha ka do henrei la da fi la yap la da fi la khap rep ya ka khamat ke jong fi ka ba dang fi poi shi kata ka wei pat kari la fi poi shi kata ka wei pat kari ani ka jing best utrai la pen kre ya kata ka ba ka khamat jong fi kam pat shimlai ki skor jong fi kem pat shimlai yo snow bat ba kam shimla miru na ka download ke jong fi kilong kita ki ke bau blay la bu lupa na ka manta jong fi ula da preserve lupa ya fi mga kwa ba nong fi ke ni ka wei wong ngan let ban kre ke jaka na ka banta jong fi wong ka ba ngan let no na mar ha ka yim pa jong adon shibon ki pulit shong ne wong shibon kita ki komra shong ne wong bangan let ban pen kre ka ta ka jaka fi bo andang la dap pen kre ngan sawan shaw ya fi ba ta ka jaka ka ba ngang adon piru pila bandan hangta ani yeng sobang tadeng ta la dagi let no nagani ka perthai ngidon ni ka reservation ka ba kerpang namar ngilet syakata ka weipat kari ba utrai ongom ne ka babal ka ongom ne bangim long kinong shong shnong jong ka perthai hinrei kinong shong shnong jong ka beneng tadeng ta la da fila dei kinong shong shnong jong ka beneng ha beneng film don kam shu badawai ka reservation menon kam shu banya ra plakat ne banya ra lamayong ne banya perta banya hala henrei na fi poishata uble le pen kre lupai ka reservation na menta jong fi tadeng ta ka ba fi ani kat kata ka good news ta tagade kata ai ngo you blai bau try jongi
wala pen kre lupa ke jaka ka best tam nam ta jong fi kata ke jaka bam dan chu ke jing yam dan chu ke jing sosi dan chu ke jing thang dan chu ke jing kne ke jing sho ke jing dat ne ke jing bishni dan chu ka ba kum kata ne ke jaka jong ke jing kemen la reserve lupa ya ke jing kemen ru na ka banta jong fi ba fi poi shata de fin chu samar khe ba fi poi shata ka download kan chip kemen ba namar fi long ki nong shong stong jong kata ke jaka tadi yang tanya kau apa nong ifi kata ada good news ya ka bau try ulah pen krek lupa ya kata ka bah ka bekerpang ulah ada mang kerpang ya kata ka batam na ka benta jong fi ki ba it ya try ya ki bam it ka sngo jenjar hi mar ya ki bam it ulah ada reserve pada ka wai ka seat ba kata ka seat kata ya ka pung gading kada ke jaka ka ba jenjar kada ke jaka ka ba kordit kada ke jaka ka ba kaba kordit nagi ba kordit ke jaka jong ke jing penrem ke jaka jong ke jing babe ke jaka jong ke jing sok sat bam cukut ngam ka ban kren ni kata ka ni ka sngi nomor kata ka dei naga benta ki bam ngai na kren ni ka sngi ya phi ki banget ya Jesus Christ ya phi ki ba pediang ya Jesus Christ ya phi kan ki badon ya kata ka good news tadeng tang ngai bo trang nang ka khui phi ka ni ka sngi bo trang nang ai bor phi ka ni ka sngi ba phi khmi lanti ya kata ka sngi ya ka bo trang wan no ya ka ba phi khmi lanti kata ka sngi ba ka jing rong no kan wan no ya ka ba on pen ka lai phi ya ka shiklep mat la jak ni por thai bagi poi sya kata ka ri lamba ultra sya kata ka jaka bal ada mangkerpang bal ada reserve lupa ya ka sit ke jong fi try ong alai pen krek ke jaka nam ta jong fi kata ka sit ul ada pen krek lupa finum do lano ru habau try ula pen krek finum kam hidu ban dawai kata namar une u jisu ubang nganga syakri uba pipinget ula mang lupai ka batam na ka menta jongfi haleluya tadeng ta ai ngu yu try padeng ta ka ba finang em ngani ka pertai to ai fin em ka jing em jong ka jing shai ka jing em jong ka jing kemen ka jing em ban long melo ya kan ka pertai ban long kita kinong kitin sim jong kata ka pertai ka ba pipi day the ambassadors of heaven ba fiwan shikri ka pertai ba fiya thu isapang kata ka beneng ba fiya thu isapang kata ka jing penem ba fiya thu isapang u jisu ki ambassador ki jong try jisu ba ngangai ndara dei ka por ki ambassador ki ju shong sa agari ju ki wei ki ambassador ki haban le shagari la jong tadeng tangi dei kita ki nong kit tin sim ki ambassador jong ka beneng ki badai jong jisu ndara dep ki jingat lenti jong ini pertai la tikna ba wingin rong sha beneng ba begin let no ka pertai sha kata ka snong ka badai ka jong ngi hikan ngi dei ki try snong jong kata ka snong tadeng ta kwa ba nong fi ha fi dan ngi ka pertai fin long ta ka di shiti ki jong kris ya wa ki breu ki am ki yo ban puli ki jm ki jong fi ya ka ba ki yo ban puli yo kris kan ba fi long ki nong pla lan ba ka jm ki jong fi ki nong pla leng ba ka ktien lan ba ka kam ki breu ki pe fi ki isha yu jisu bun ki breu am ki kwa ban long kristan na mar ba balai ki ngi bot yu tai kristan ka jm ko muksoi u kristan ayu ko mutai ba thok bi shukor ba lam ler kristan yu tai khamba ga jm ga jongi ban yu tai na kwa ban fi ga ne ga sngi onum kam mil de fi de ki kristan da fim em ga jing em ga ba kristan tadei tawar ai ba utrai le ran namar ka kerteng ka jong fi ka kerteng ga sniu palat tadei ta ai ba ga jing em ga jong fi ga lo ga jing em jong ka jing hun ha ba ki wei ki pet ya fi kin i sha yu jisu ga jing em ga jong fi ngai bu tran ka khu fi ga ne ga sngi ga ba menta kin mau ba ga ne ga jing anti jung ga ne ga pertai ga de tang sport rau em ga jing em ka ta ka jing em ka ba fi em kum kita ke jing em ka ba ki dei sha ga jong trai kar kum kren kar kum ya ga jong fi kar kum em ga jong fi ka de ban long kata ka standard kum ka beneng ta de tau tran kar khui pi ne ga sngi mon ta bat nga duai nam ta jong fi ba finang la ban em ga jing em ka ba kemen hang ni per thai ba kum ju ru ba finia ap khmi lenti ya kata ka per thai ka ban sawan mar kata ka de ka jaka ka ba shisha ga jong fi jadi ki trais nong na kata gari ublain kar khui fi ne ka sngi ka mantawan nam guslai ki ge ru ra ya ap khmi lenti ya kata ka sngi shisha utrai ong ha khmi ngawan kloi un sawan ba ngai tran kar khui fi ne ka sngi manta compare ka jing em ju fi ka jinjar ka no ne ka per thai mlei pin sayo ya kata ka jaka ka bam dan shu ka problem lan lan noru tran kar kui pi ka ni ka ski ka bam menta ngai ya da ka jingat wa nim ya da ka jing yu i ya da ka bor ka jong play da ka jing shania bat da ka jing pun sle ka jong mun si ba ko ya ka jing em ka jong fi da dan jing no problem come on
Try ngatip ni jing kan like ngatip ni jing kan like ni jing baro siang ni ibi ko brom ke jameng ni ke miracles ke jameng ni ibi ko try balada mela ampen biang nga kata hang tahab neng kahani pertel kan yu me ngatip ba mela ban le bi ki baro perkatin juble ka kren ka tau try ong ngalong try ble halor ka do baro atau dan ka ba mela ban nga ada ka ka beneng ai fi sa kan ka pertel yu on ai lut on pelai lut itu jing ke jong fi lagi soccer dot kan no try on sa pelai lagi jinjar kan no fin salat bet haba fidei kita kinong song shnong joga beneng ki try shnong joga beneng try ne kata kedua yang kerkui fi gini ski tunya dua yang ke por menta bagada good news kalong bo try ula pen kre ka bha ka bakar pang ye fi takda wat chukus lai ke itu try kerkui fi gini dua yang ke por menta try yang ingo emego try bang yo ini good news agani ke ski mar try ngas ngungo ba mela pen kre si shai kata ke ke bha naga kini ki kon jeme ki ba it yeme te try bangim non kam man dawa ya kata ke go try na mar bangim poisha ta gari meladep ko try ban pen kre lupa ya kata ka bha ka bekerpang naga benta jungi iwe pi iwe hallelujah men ai boring iru trat ka bangin non ka perthai bangin shakri meng in ro bi me ki jing jin jar ki don ki bad news ki don rei trangin kana bangin don ka good news to ai bagani ka good news ko try kan long ka bor naga benta jongi bangin pecho itu ki bad news ti khubor ko basniu re bangin pech ya ka ka ba mela ban le ji im jingi ai ngo try kat ya ka beneng mala ai kan e ini ka kndoli te try nge ki kon jeme ki ben happening ki jing jar jing pang jing stom ki jing dap ram dap sha ki bedan ki jing ki ba per ki long ying ki long sem ki jong pi hallelujah yang ada dua yang ada kerku ya fi bau jisu nang le ki kamba fin light lot la kawan kawe din kawe ru try and polite be kawe hadin kawe ba fini shu ka kamba ga jong try fini shu ye ki kamba crowd pla ki jong try nga kren ye fi ga ne ga sngi finum long ki ba pet tan tang shi ki jing ga jong fi en re fin long ru ki nong pla ki nong saki o Jesus Christ Jesus ang ki le shi protei ban ya lap ka gospel shi ki ben rio baro to a fin pin ka ngo ye ga ne ka great commission ne ga de ki jing pa ga ba crowd ga ba try pa ye fi ba nga nge u try un le ki kamba ha fi ko e ga ne wanom le ran man pla yo try mat ki brio wanom le ran man playo jisu shagani ka protei maron la da fi le ran man playing a khmat ki brio le ran man play fi khmat ukpa balada fi len chi sha yanga khmat ki brio ngan len ni fi khmat ukpa balada pi plangan plaro ya fi khmat ukpa banga kwa bang fi ga singi try ai fi ga jing slor ba ga jing em ga jong fi gan long ka ba playo try ka ba playo try ba ka protei kan yo I ka brom ga jong blay ha ga jing em ga jong fi fin ba brio kom ba jisu ba brio kom long tau tiu lili jaga pen thor ti kulap jong ka sharon fin bhabrio ko mo na maru kham bhabrio bani ka gi shipo jar fin smaubi ko mo jisu fin long ko mo jisu na mar fin kong ko mia u na mar ba phi fi de gi jong u hallelujah nga dwai nga ka khu ya fi ga ne ka sngi hallelujah ai try nga sngo sha aba gi khon jime kinang yo bor shi sho try la kim don hang ne ka prthai ro re ka ta ka prthai ga man sawan malada mang lupa malada bha lupa ta try ya kata ka ba bhatam na panak ni khon gi cha mga dwai ga kar khu ye fi agar teng jisu nang pem amen but amen try na kar khu ye fi unang pan sla ye fi the long fi nong ply you try the long fi nong sakyu try ka ba kata ka de ka ba hin ply ka ne good news ply ya kata khu bor ga ba kmen sha ka prothai ken ba ngai ya fi la yo ne good news ye tho lam shi ke we try kar khu ye fi ngin se sham bo try na pan sla ye fi unang ai bor ye fi nang la ban long ki nong ply ga ku le shi bon ngin se sham pa amen